Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Kublai ban ngipriang sngobha ya pi mentagasni hagaba ngingam jeliu syafang ka pateng tenrai ka ba im jong ka jaj bunriu jongi khasi kidai kita kiba khring shisaya man kidai ki jing riam tenrai jing deng tenrai kiba la pensa pateng la pateng kidai ki tiar kibala shna penwandor dakakti hagaba nila ban phong penon kam haga porsyat haga jing ta le tamasa haga jing le kmen hakino gino kirukam le niam kiba kongsan badru kamen shua haga pore tho shongkurem kidai gitiar kibangi deng laningi phong daga jing sungu sarong ka bajeliu namar om tang bakilong jing deng penitenan nrei kidai ke jing itu khana pang ka pateng nadu ki por ndai entai kulong kuma Kajing long tenrai jong kajaj menriu jongi kedai ha ka culture lengba ka riam ka bet tenrai ka ba ipo iping kale niam le rukom ban penek pensa ya ka dustur ha ka riam jong kisenrang nalor ka janbo obat ka spongkor ka white ka sti usyan rendang urengkap utuya bat utabaru kidai simenta bat ka ne ka riam ki kentai ki phong janai ya ki jan sem dhara rengkat ka pangsngat ka balasna penwandur da ki jingpen kop bai tenat upaila bat ki wei ki jingdeng kum ka sengkha bat mahu hot ni shu yo i ya ki ni ki jingpong jingdeng tenrai ki bai tenat nrai ngim tipat nai ki wan mano basnaya ki wei na ginong snaya kum kini ki jingdeng ki bapen i ya ka tenrai jong ka culture jongi udai uba krisnod siar uba syong basa hawa maulendiar kam sharum ka snong mausenram hang ni usna lut ya baro ki jaj pa ki jaj jingdeng tenrai ki baju penon kam tam ha ka syat ka kemen bat ka le ngobha ki khon jong uru ki rap ha ka ni ka kam ngai pateng hiki khon ba ki bot ki khon ro nanga ki trei kumju menta te ki la khamnang ki dorong karkat ki la ki le skor ki mle chu kain tang kelas 10 ki la pep ki la song no ban nga ki trei ni ro khaju hi konsuat tu bonong kong ba te nang le kelas kane jing trei nga trei haki por balong kumne ka korba syat ba eki beriu te long trei ken jipa order lai nak tu la de por lakut te kalakut be nadu benajun lakut te ngala sulit bela be itu te ngasusnahi mu malang abu ayeng bu spare kan ngalit bela te dala poi ke order to de ngala song no ngatrei teladap tu order ro tu ngasutrehi mulu malang ngalit bela antap ngabu ibu spare gawe arta do mentaro ngale amta kai ya trei be te ngadali belar menmit step sifang arpang trei ta dengan aduk na baterai kanela la don ni life fusion snap nadu dang samlak kena te la trei ter mo trei makana dang kumto hiba pha kibru pha repair dengan trei kai basnat ma tang pat snar ngasu repair baik untuk ndal adap untuk ar la kham he ka jing tre de nga tre no da bat mai ke na sulit thit no de tiar na sor dengan satre te ki bru kia kwa hi bat mai tre ban itnat susu kan ta không ta hi nga tre be kadang yo ka order tre
komentar te la kham be don hi ka jing order nomor hakane balong iyo khanyang kom to te myoi em don order ri ngi sia song sia belak đấy mà kahiran klam covid ha Kalong uluk yung. kom don order ken la suja be sam don isu ban pha te la hadin menta asnem la snem nang yo trei hi kendiat kom da bun ra mentaro melang ya hiran hi ka perthei silong siyo li bandi kum to di siset aset nang yo hi nya ga degar kap baking serang sat serang kane ga de ga dur jong ba phong serang kap si om kane ti nalor kane don tabak yang serang basengkai tang kita hi balik manga kane ka pangsiat jong ki kentei ka basat kentei kine ki pangsiat te nalor nang ne bade don usai kelong jong kentei ne bawa sadin jong snyu te nalor kata de ni tabak Taba udah jom senang deh. jong kentei une jong kentei tabak tuh bawa nadin to une ternem une serti ubasut ban penbet ya ki jeng kiba sokru te ne ka plus ban khap ban bat ban kelany une serti ru ban chut hi te kan chi ka bakhap ya kitin armaniam ban penwandur plus ro kide ki ba penwandur hi jaj rukom kine cengi song tre hakane ngi senadur hane ka ding tong ne ong ding Insaf. ding rai ha ding rai kup unam de re ding rai pakat rai kup pai tu ding sok manir tai Kapel apa lu kom? Ding sok mana lu ding rai? une kham jem pai tu tai la songdor khasan spa ter tali ram ha une tu tat une tu poi san spa kiding ki ba long hi ban chain do chain ero ban sna panisor ero babhane ba ya snalot mit sna suki sna Piong hakapor ba pim snai gini ji jingdeng. Pilih perlah pi trei. ngatre su tre misteri Kumut pinong sna. Kang di. em tang ban chu le payam to kro astor finishing yang nar yang building to de bilat kini te song long kidon ki bru ba la tre bat nga kilaya nang hi kat to kat ne kilaya sna mentar kida don hi basna sesnong taro de paranga kon misan taro la sna mentaro dang sna hi ki kono kilaya bot te sanero ki don nama kim yasnar kita suya trimsteri namar kim long kim la trai ban kin trei te nga te ngala ai kai ki ro ban trei kan ne la ai sap ki la chong bat ngaro la trei bela te ki ba trei la don hi to kat ne sangut te ki bala klar don ki ba la trei ki mi trei shu long ki la đấy bela cũng nên cũng tay long ki kim kit kli cái ban là ki kiết te ki long mit cũng nga cái nga ta là lai phô rồi là tam hi lai phô san snem o tre te kadai ka jing persang hi ban minot hi ka ne ka kam ban la ban kantiu ki khon hadin habut tam don chu ngi ro kata
kiru kila tip bakin tre kila bot ya kato ngalapen betak kumne Uba Krisno udan ya kasap ka kerpang ka bala ayu blay. Wat lau trei bela. Namar ba umla ban pendap jak po tang daka kamsna jing deng kumni. Habau kulut por uju ok srong penwandur haga dieng baru namar bau tebet haga kam dobilat bat ban airong. Ulasna penwandur ya ukuratia haga pung jengok kai kepala paunam ka kakoi water park mauleng bena. ya kini te mdon ba yang ngaban hikai ngasu nahi namar ngai iba kibru ki par per longkom kine ki alumnium tengar per bekeng rupa te ngam tre gitu ngam don keng ngam don tiar kai tang bangan tre be dakine hi ba kibru ki pong ban repair repair te tangkum tahi ngayo jing nang tu khendiat ngayo buj ngasna kai adu ba dalong ne Ki jingdeng tenrai jongi ki khasi kim dei tang ki jingdeng ki bai tenat. Nrei ki dei ki 3 jing time jong ka history ka jing start bat ka jing long ba kerpang. La ka long ha ki mau koridor lani ki ksiar ka wei pa ka wei ka jingdeng ka ya thu ya ka jing ya thu khana jong ka jaj ben riu ka badang bat kadang tip ya ka riti ka dustur ya ka jing trekti bat kum juru ha ka imlang ka salang. Kublai shibu ni ka jing snok ti jong pi bat ka ni ka program ka jongi nang yai biteng ban pek ya ka pati CTV.